Hello paralok, peit une dei u. Une ki ong sohping. Ne dei u sohping, te u, ne dei sohtrun. Te mynnin ba dei sngi ïew, ne dei jumyrdoh mo. Te dei jumyrdoh, te une u dei u soh ïa utu, nga ngam tip kyrteng ïa utu u soh. Te kane ka dei ka basin jong nga. Mo, peit nga la brit tum ïa utu. Ïoh phi ong ba nga leh sih. Kine ki dei ki khun jong nga, khun jong nga mo kine. Mynta ngan pyni phi shabar ki syntiew jong nga mo paralok. Kine ki dei ki syntiew jong nga, peit paralok, itynnad em syntiew, la heh khlaw bha kine syntiew. La slem ngam ju ïoh ban pynkhuid ïa ki te. Te ngam tip shuh lano ngan ïoh ban pynkhuid ïa ki mo paralok. Namar ba la bun kam ha kane ka ri lem. Te tip lano ngan ïoh ban pynkhuid ïa kine syntiew. Te mynta peit kine ki dang ïa dih ïa bam hane. Kine ki actress ki dang ïa dih ïa bam dang peit mobile. Mo. Peit nga, nga bam kwai mynne ka sngi. Bam kwai em. Te peit ngan pyni ïa phi. U syntiew jong nga. La mong ba nga bam kwai mynne. Tip dei ngan tah mo paralok. Nga la pang bha. Pang bha u syntiew. Tip ngan tah da uei mo. Peit. Peit na tu ïoh u shun ba nga bam kwai te mynne. Te mynta pyni ïa phi sa kine ki tiar kiba nga wan kit na ïew. Ko peit. Tu dei soh. Te mynta ngan law ne sohping ban ïa pyni ïa phi kine ki sohping. Peit sohping bad sohpop pynpakanet. Te kane ka dei ka lung siej mo, sha ngi te ngi ong ka jia plung mo. Kane dei jia plung. Ba kit i pa, ba i pa ïa nga. Te tu ruti, tu shynrai, tu ka dud. Ngan leit buh noh, ka dud bad sabon ngan leit buh. Mynta ngan buh noh ki dei shynrai bad sumken ruh. Mynta ngan buh noh ruti poh fresh. Sait kti noh shuwa. Te mynta peit na sohtrun. Plang ni plastik. Mynta ngin bam shaw shuwa khyndiat. Oh, em, ngin khoh shuwa na u soh mo. Khoh shuwa na u soh. Khoh na u soh, te da dep khoh na u soh, te peit nga dang khoh ïa u. Mo. Tang shiphang hi nga la dep ban khoh. Sngewtynnat bha ban bam ïa u soh. I ju bha hi dei khun jong nga ban bam na u soh. Ai dang bam shaw mynta. Oh. Jingslem ban khoh ïa u soh te phi paralok. Kane dang king sha. Te mut ban dih sha noh artat hi nga. Peit ne ngan dih na, ngan dih na pylleng. Ngan bam da na pylleng, na u shaw bad na pylleng ngan bam. Te mynta ngan bam. Te bang bha na u shaw. Oh, ne ka jingbang ka te. Bang palat hap bam wut wut ïoh kloi ba luit. Nga hap bam wut wut. thait um lut shuh da u shaw ruh. Bam noh wut wut. Speed bam, speed pun, speed pun bam. Dei ka sha, ka bang bha ta ka sha. Sa sdang pun marwei. Te mynta la jan poi sha ba kut kane ka video. Te sa kynduh pat ha kawei ka video ïa phi ki paralok jong nga. Te peit. Peit u soh. I bang em paralok u soh. Tang um pat da ih bha. Peit i khlung i la hap mynne ka sngi, i hap peit la at u shyllangmat jong i ruh. Bye bye paralok.